Mother Angelica Kabala Seng ya kaweka TV network kapakten ka Eternal Word Television Network lene lengkot ko ong EWTN ha Amerika ko ong kumne paka Bible kamdei ka menu ya kabadon hapo ka restoran lene ka cafeteria ti hato ngi hi Kristan ni siam neem ya kane ke jinglong ha ke jing penyat palang jengi atau ngisim ya katokat ngijit ya ki katokane ki dekat na ka Bible bat ngi penlong ya ka kajing trekam kajing nge jongi nomor ba ngong kumne nomor ba don ki Kristan ki ba sim tang katokane ki dekat bat ki hikai ya la ki jong ki riu ngai ba ngai kumne bat kini ki dekat long ba jong kini dekat pide ban yang ya le persa ya ki Katolik bagi Katolik kimdei ki Kristan ki basisa pa hangne habai ba la tho sisa kumne pe hangne kalong kumne pa de na kene kadau ba ngasa ong barbor ba ha ka balang Katolik ni sim ya ka Bible kumba kalong kumba la tho mar ba de ka balang Katolik bala bu ya ka jigrenti jong ki kanon jong ki les jong ki kitab apa badon ha po ka Bible but ha ka balang Katolik de tang kitu kiba layo jing hikai ya jing hikai hiat pateng pakila pan batai ya ka Bible omde kum ha ki pat ki bomde Catholic we pastor batai da kumne ya ka juk ka khat we pat pastor batai da kum we pat kum ta ka don ki jing kulmar pade na kana ka daw bun ki balang Protestan pade na kana kun balang ru ki wan no sha ka balang Catholic ti gitu ki ba lah mut panwan sa balang Catholic nya pedang buram ya pi hakane ka sem bo jisuhi la seng ulabu bat ka jing patai ya ka Bible ka don ka jing patai ka betang ka balang Katolik pe ale wan sha skor na ki bishop na ki kpa bukui ki ba la batai ya ka jing kai ka badai ya ka ba ngilayo pateng nadu pormen dai justang barim bat ha ka justang patmairu pada ka jing patai jung jisu ya ka jing kai ba pharo phari jabu